Kawai na kisnong kabala rimtam haka umsning constituency kasnong lumkia kabaka ni kasnong kalakot siya kasispa san posnem. Handray layo ipat baka ni kasnong kadanglong kabasa din baha haki babun kilyang kum haka roy kapar. Nakikam penroy kibadan kam hakman kadika surok kabadan kajingjingai kumbasaw kilometer AA nakasnong marngar nakalyang kaseng New Trap Youth Council nong po circle hakajingalam uba Tony Shilla General Secretary uba Mission Tron Vice President lembek dikot jong kaseng kinong yalam shnong jong kasnong lumkia mentakas ngi ka arpu saw terik unailar ajar arpu ar kila lej benjurib yakate kasurok kabala jot rathai mentala bun snem. Habakran sikila pathai kubor urang ba shnong kalum kia uba ar lengdo ulai thu ba yakani ka surok la shiyo tang manti la ni phei lengba ka scheme BRGF jong usnem ar haja khan riu aja khan nyo la kerpat ru ban shimkhia ban snapen bhano mardor re hadu manta ampat don kanu ka dak ka shin ban pin bha yakati ka surok ula ong ru balada amla ban snapen bha yakani ka surok kat kum balakular kinam tere ban thap vote lani kin boycott nakajing thap vote haka election ar hazar ar phulai kumjo na kalyang kinong elam ka HYC nongpo circle kila dawa jur na ka sarkar bat kumjo now MLA baki day ban shimkhia ban shna pen bhano mardor yakate ka surang bar kaseng kanyai don ringkat bar kite gi santli gi shnong hakanu ka benta ban wanra yaka roy kapar hakishnong ki thau khamtam haka bayade bar kani ka surang Hadin bengilayo ya kajing ujor kamtam lagi paiba nong song snong jong kine kitan ki bakentup ya santli kisnong halor kajing julor kajing jot rathai jong kane ka surok te menta ka step ngilayo ban sakhi na kalyang kaseng rengkat batu rangba snong ban borom jong kasnong lum ka te kumbangi yo hi kumbangi wan yu kejat hakane ka por ka menta ngilap dala ki jong ki khmat ngi sakhi ba ka surok kalong sisa ka bala jot rathai hadu kata kane ka surok ka basdang nadu nang tai na napo haban keu kasurok kalong ka keu te henry ka thliu ka sar bat kumta ter bat lada kane kasurok kalong ha kane korkom ki paiba nong song jong kane ka than kin mat ya ka jing ka bakrau khamtam lada don ki bapang ki basitom lada don ki ba jia kumne kumtai kamut ki hab ban mat ya ka jing jinjar na marbali ba kimla man pen keu ka kali juki nang tai na po shadu shalas nong ki hab ino kali siteng lenti te kane kan kata sibun ya ka songsai kan kata sibun ya upai ba babun balang namar kumbangi tip hi ba kane kasurok ladangi nadu namar ngar hadu dangi pois nong hakane jaka kadon kumbasau kilometer ye telada 100 kilometer lada ka surok ngin yat kumne kan long sisa ka jinjar ya upai ba mat kalong ru kai ka ba ngi kum na kalyang ka seng ngi dap da ka jing sosi ha ka ba shispa san posnem ka lakshong lum ka kala dap hanre kempat yo ya ka surok ka ba hadu kini kisngi nakapor syakapor na wei snem ngiyo ikinong mikmat ba per hoi lese kila tre malumala henry hadu menta kimpat la ban yo ya surok babha namar ngitip hi ba ka surok kali ubudlum jong kayo kakot ude ubudlum uba banyarap ya ki paiba nong song habadon khamtam lingi haginong kendong kidon kinong rap ki ba penkit ya ki mar ki mata jong ki kisok ki pai jong ki salayo lahat te henry lada ka surok kalong hakane karukom kanong sisa ka ba kta ya kasnong kathau te nakalyang jongi kaseng ngisngo ban kentu khamtam ya ki nong mikmat jong kane kathan jong ka umsning konstitusi ba phinya sim mardor ba phinya le e ka badon kam kanang ba upai ba unamat jing kumbangi tip kumbang laong mane ba kane kasnong alum ka kala de kade kasnong ka bala rim hapo kane ka umsning konstitusi ka bala don palat e ka sispa san posnem te henry habangi peipat ya kane ka surok i kumba kane kasnong kadang don tang kumba ar laisnem mat kalong ru ka ige ka basmu phla la ban ong ba balai umla ban sna la ne balai umla ban panyo ya surok babha balai la ban sna ya ka passenger seat mentah ndai balai pat umla ban sna no ya kane ka surok kini kalong kawin ke snong ka bala rim tam hapo kam sning konsensi adap hadu cispa san posnem te ka surok kalong kumne te ngilong ki basadin habaro kiliang namar ka surok kamlong ka ba biang na ka banta ban kit ki marbam ki tiar ki bangi lek man di sekinong po mat kun ter te nakaliang jungi kum ke sinong ni kentu sya ka office PUD bat WMLA banya pen kloilem nak benta kani surok ka jungi namar da slap kalong ka ba yangi ban kiu sen sinong nya ban subu gi kali hang te po sinong sang di te ngakan turu ya ki sang balang banya trelem ban ngi sinong
nang ban wan ra ya ka jing job na kam ta shnong ka jungi kani surok ni layo na ka skim BRGF house nem arjar khat riu khat new ga por ba long mil e ba Dr. Selection ling do te hadin kata lapo press 3 house nem arjar arpo ila kerpat di MLA baru ba Jason sakui molong ila la ban repair melu mala bangi yo ban khamba khandiat na ka benta kani surok shnong ka jungi hadin mula repair kani surok ni na kaliang san shnong ka rendi lum ka sanu di bat ka so light ngila persyang ban ling mi office ka jung u bar ulah kular ban penyo aswa ka election te na kaliang gi kot gisla ngila la ban pendep na kaliang ka office te ka syong MLA ba ban state ya kani ka kam ni na ka liang ki kini gisan shinong ngila persyang ban keren lada ngimyo kani ka surok apo ng election ngilamut ban sange wat ban tebut ya ka election arjar arpulai. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.